leh u ïa sei. U wan heini wa ha jingmyntoi kane ka jingsynshar jong kane ka sorkar. Wa ïoh wa katni ym em u ïatoh kat ki jingklam kat ki jingong ïa ki. Ha jingskhiat ha jing kam i khang dam i khang i kane ka khang dam ha jingïatoh u khlam COVID-19. Hooid i la sngewkmen kmen ne mynjur ne pdiang i jingleh jong sorkar. Ne ïoh jngai ne u khang ko tang ha jingskhiat ha u khang. Nto khang dukat ïa u duk sngewbha mi. Nga ïoh kane ka sorkar to chna i khmat i dukat ïa u duk. Ïa u duk mho mi u. La thoh dawai u la em kam ka katas em kam ki i u pan i ka permission na ka chnong na ka thaw em kam ha u duk jait. Tang ko du em spah wan. Ym ïa u pan ni wan ni wan u permission ko u mih sa sabat. Ka wa ar nga ïoh u duk lada rah u jhur cha ïaw nang shah pynum chi ïung. Tang ba la du heh spah i wa da em ha kti ïong high level ne wa em i kti i ja pyrtuit i wa da seng i lada rah i i mar i bym toh sap pat cha bar jong ka state ka ïong i da i ki i u lai. Kani ka i ong i ka i kam i nongshong shnong ïong ka Meghalaya i kwah i tip i em i ha jingduna nane bate ka jingshemphang i nang shibun ka jingduna ïong i. Haba ong ka sorkar pynbna i ka total lockdown. Phi ïa man ka te ko wan 100 tylli ka ri shisngi phi ïa ka total lockdown ka te. Ki kwah u pynche ka sorkar i. Wei ki na nga u nu di u burom i ka sorkar jylla ka ïong i. Ka ba u to u pateng ma pateng ka ong i 7 tarik da kut. Chwa u kut 7 tarik ong i 14. Te chwa 14 mano ong i ka ka 20 wi. Te e wi te kti ka jingïarap ka ïong ki. Kam i nuksa u kho ne u dai ne ka wi ïoh im pher. Im kynnoh i ki, ki pdiang i kam ki im pyrshah ïa u sorkar. Tang nga kwah u i jingtip u sorkar i jingkheiñ ko. Iwa ïap man ka sngi i jingkheiñ i man iwa ïap COVID. Katne ngut ïap COVID. Iwa jingkheiñ iwa ïap iwa ïoh kjut, iwa ïoh kjut lemaria, iwa ïoh kjut jaundice, iwa ïoh kjut. Kani ïoh bun jait i kjut cha hospital. Te ym ju ïoh di kti kjut shu corona bad ka sorkar u kheiñ lang i ïap i im. I wi ti ka jingkheiñ ka ïap ïong paidbah i wi te wan lait paidbah na sa chnong te. Ngna khana ri ka kani ka ïap ïong COVID bun i bru te. Te im em na liang ïong i arsien na liang ka KJNU CRDM ym ong i bym em COVID. I ong em u le ym ong i ong em u le ong i. Wei ki tai te wa da mat iti da ni wati. Iti ni u kheiñ denda i ki ju na ne nu. I mat em u i mat em u. Da i ne le i ga ong te i ju si ju ban juri. Lada ka sorkar shisien da ong u khang. Khang ïoh ro ham khang ro di u do. Wei ki unu COVID-19 nga ïoh da u burom i police department. Hi police la em ïoh la. Haba hi wa kreh kata la pu ïoh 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 ki. Ile unu COVID em du hi wa do. Du hi wa da jur. Ha transport department em COVID. La ngai phi kyrpad ïa sorkar khamtam ïa transport minister u wan u pa u kata ko em. Di spah spah ngut i bru ïa ïa tu em ka social distance. I gari wa lai wa wan em ka te jingtip lakam. Te ne liang i ka ong te kyrpad i ka sorkar. Bu i ka man ka te ka jingbishar ka salonsar ka juk. Lada ong khang khang na phang lada ong wai wai shisien wai. U nongshong shnong khamtam u duk ïa i mu lap jynjar. I ne liang i arsien te ka te da ni ka khubor.